Ka design ki riam yatho baya pher ka way na ka wepat. Tang na wets. Hamaulay moro Shillong. Kublay pi baro. Hagabeday barki Khubor na kimat tina phashwa sa kimat Khubor na Jylla. Ka Thomas Jones Synod College Juwai kalapin ko burom ya ki shispa prapongot ki samla pule ki balapin dep ya ka kerdan pule graduate ha ka Bachelor of Arts, Bachelor of Commerce, Bachelor of Science, but HSSLC ha ka JRK ya ka graduation day arjar arpsau ka bala long ha phalau ka college. Nailur ki shispa prapongot ki samla pule lapin ko burom kerpang ru ya ki khatway ngot ki department topper but uway u college topper. U MLA jongka Amlaram constituency uba Lakman Rimboy ulalek jurep ya ka jingtai ya ka Eglafia Model Residential School kebadan hagishnong ladukur kebahap hapo ka Amlaram Subdivision West Giant Hills District kebarang Pyrthei menta syat-syat. Ya ka jingtai jongka ni ka school labai pisa da ka National Education Society for Tribal Students kabahap hapo ka jingkmi jongka Ministry of Tribal Affairs jongka Sorkar India ha ka jinglot ka bakot saupasan klor tengka bat bala Pyrthei da ka Wapcos Limited kabadai ka company na New Delhi. Katanat pulit jongka Ribhoi District kalapin ko burom da ka khusnam ya ki pulit officer badai ki nongtrai badai ki pulit ki bala don benta ban ya khun persya ya ki babon ki kamrunar na ka benta ban penne ya ka shongsuk shongsan hapo ka them Ribhoi. Haga jing sam ya ki khusnam la sakhilang da ka Director General of Police ka Jylla ka kong ida shisha nongrang u Superintendent of Police jongka Ribhoi District u Jakpal Singh Dhano u Additional SP ka Ribhoi District uba Banralang Jerwa bat kintop ru kiwe ki officer bat ki pulit hatham Ribhoi. U MLA jongka Umsning constituency u Dr. Celestine Lindo ula pelipat ba ya ka yeng dorbar jongka raj nong so bar kabaran hagashnong kadu ha Ribhoi District. Ya ka ni ka yeng dorbar latay ha ka jinglot ka bakot kandai point san lak tingka ya ka balam penmang daw Dr. Celestine Lindo lengba ka scheme Special Rural Work Program. Ha ka jingpli pat ba ya ka ni ka yeng dorbar la sakhilang daw UCM jongka raj mautho u paim SCM u Lindo jongka raj nong so bar u ba Herlin Lindo kirang ba shnong bat kintop ki pat ba nong so shnong. Kakasi Students Union Narpo Circle kilapin pau ka jingpersha jur ya ka jingtmu jongka Megatop Cement Company Private Limited ban seng ya ka karkhana daubilat bat ka captive power plant hawa ya jer Narpo East Giant Hills District. Halor kani ka KSU Narpo kalapha da ka shithi sha member secretary jongka Meghalaya State Pollution Control Board ban pen pau ya ka jingpersha jongka namarba ka public hearing ka bala thumu ban penlong ha ka khat pratorik urisau arjar arsau kadai ka bakhlem yo jingminjor satya na ka dorbar ilaka henry ya ka no objection certificate lani ka NOC la ahi da ka Giant Hills Autonomous District Council sha ka Megatop Cement Company Private Limited. U President ka Meghalaya Pradesh Congress Committee uba Vincent H. Pala ulapan pau baka jinglet yatrailang jong ka Congress siya ka District Council kabalayalam da ka National People's Party kaday nakabenta ka amendment jong ka 6th schedule. Habay karen bat kilat patay Khubor uba Vincent H. Pala ulaong baha ka tukapor ka District Council kaladay Bansan Shar Administrator Rule henry ka Congress kamkwa bakan long kumta na marbaki kam ka council kinsa kudlun. U President jongka Meghalaya Pradesh Congress Committee uba Vincent H. Pala ulaong ba watla ki MLA ki bala job ya ka election na ka tiket jongka Seng Congress kila pet no henry ma u shimet unang pendem watla da ki pait ba ki no ya ka party ni watla da ulama ya ki jingsha rem ha ka election. Ha ka jikran bat kilat patay Khubor uba Pala ulaong ba ka jing pet jongki MLA na ka party Congress kalong baki yoi baka Congress kamla satya ban ay jimentoy AA yaki na marba ka don hakaliang persya. Mentapat inya pai syakimat Khubor nakari. Ka BJP ha Karnataka kala ujor syaki pulit jong ka High Ground Police Station ha Bengaluru persya ya unoyalam ka Sen Congress u Rahul Gandhi. Ka kinhun jong ka BJP ka balayalam da unoyalam ka liang persya ha Karnataka
u Chalavadi Narayana Swami, kala keno ba u Rahul Gandhi ulah keren persya ya ke schedule tribe, schedule caste bat ki OBC bat kani ke jengkeren jeng u kat kata bha ya ke syongsuk syongsan hakari India. Kapakam skosi isu ka BJP kala ong ba u Rahul u keren persya ya ki ha Georgetown University ha United States of America. U Menteri Rangbadu Kari u Narendra Modi ulami na India ban let yeshimenta ha Jylla ka balaisngi jong ka Quad Leaders Summit ka ban long ha United States of America. U Modi un ai jeng kren ru ha ka Summit of the Future jong ka General Assembly ka United Nation ka ban long ha New York. Khubor pahara kila perking bha mentah Manipur namar ba kila yo jeng tip ba kila no kuki kibala dap pentebit ha Myanmar kila sedang wan kiu no na Myanmar sha Manipur. Ka sarkar kala pha ki border security force bat ki sipai ka Assam rifle makin pahara ha khapot jong ka Manipur bat ka Myanmar. U menteri ka tenat kampo yeng jong sarkar India u Amit Shah ula ong ba ki brio ki basyong basa ha khapot jong ka Jammu and Kashmir bat ka Pakistan menta kila syongsuk syongsan namar ba ka Pakistan ka tieng thot ya u menteri rang ba do kari u Narendra Modi. Ula keren ya kani ha Jylla election jong ka seng BJP ha Ponch district. Ula ai Jylla ru ya ka sarkar namar ba kalala ban yakun persya ya ki letno ki bajule ya ki kampentrium ha khapot. Ka jingshet ka sni ha ki katto katni ki binta jong ka Assam kala long shaba palat hadu ba ka sarkar ka hab ban penbet da ka weipat ka por penlong school ya ki kena. Katanat puli puthi jong ka Assam kala penmi ya ka jing penbena shabaro ki principal bat ki headmaster jong ki school ba pher ki ba hab ha Dibrugarh district ba ki dei ban bot renti ya ki kendon ki ba ka sarkar kala pha shaki tat hadu ba ka sarkar kan penmi da ki weipat ki jing penbena. Mendapat ini pai shaki mat Khubor na Kylleng kiri jong ka Pyrthei. Unoyalam ba mat jong ka Hezbollah but weipat u commander jong ka kila kelon yap ha ka jing ther bom ka Israel ha ka sni thot ding hanong ba Beirut. Uni unoyalam u bala kelon yap u dei u Ibrahim Agil. U Agil rengkat u weipat u commander ki dei ki bala pelanjanai bah kumno ban kurup ya ga Galili but kidon ga jing thumu ban le kumba ka le ka Hamas ha ka nyautrek u risau. Ha ka ni ka jing ther bom ka Israel ha Beirut jong ka Lebanon ki don khat saungut ki ba yap bat hundred ngut ki ba min sau. Ka jing ther vote president ha Sri Lanka kelas dang ha ka steps ni sajan. Ha ka ni ka election ki don laipo prangut ki kirtong ki balai aireng kan thop u president ba minta u Ranil Wickremesinghe. Ki don kumba khat nyau million ngut ki nong ther vote ha Sri Lanka bat khambon na ki nong ther vote ki de ki kin thai henrei om shem la don ka weiru ka kirtong kan thai kabaya aireng ha ka ni ka election. Ka jingpen lot ka Kamala Harris ha ka Jylla election jongka na ka benta ka election president jongka United States of America ka long hado Laisha banya ka ba u Donald Trump u penlot ha u banai Nailur. Ka jingya kon ha pedang u Donald Trump bat ka Kamala Harris ka long ka bajwat bah ya ka ba ki nong pet perman jongka san Pyrthei ru ki e ban lum jingkhen ya ka job ka rem na pedang kini ki arngot ki kirtong. Ka United States kalapen up lepa ya ki ling sun nyapom bat ki jhat thma jongka ha Middle East bat kalapen kre lepa ru kumba saupa hajar ngot AA ki sipai namar ba ka yo jing tip ba ka jingya kan at ha Middle East kala nang por shu bat kala ban poi pen ban sha ka thma. Ka sarkar ba shipor jongkari Bangladesh kalapen bana ba kala thau da ka high power committee ka ban toket benia ahlor ka jingya kan at ka bala mi ha ki lightly ki district jongka Chittagong. Kani ka committee kan let shaman la ki jaka ba mi ka jingya kan at ban lap ya ki jing shisha baro. Ka office jong u chief advisor jongka Bangladesh kala hukum ya ki sipai ba ki dei ban penti kena ya ka jing shngan ki pat ba ha kani ka jingya kan at ka bala poi sha ka jingya breu. U kertong president jongka seng Republican u Donald Trump ula ong bala rajya ba u syarem ha kani ka election president ka bamenta ka jingkan no kandai ya ki ju. Ha ba kran ha ka jinglang jongka Israel American Council ka bala long ha Washington u Trump ula ong kat kum ka jingken ka ba u yo menta ulap ba ki ba bon ba ki ju ki bla shang la sa Amerika ki kershan ya ka Kamala Harris. Kito ki long ki Khubor na kimat Khubleng.